Kublai vi baro ki viewers bat khamtame I khun samla kiba la ap khmi inti na kabata ke jingyo jungpi ya ki laptop te samai gani ga khubor yo le se dang don pring jungpi ki bom pat tip balada pitang thamai ru ha ka video bat channel ki jonga one plate pat ban share like ban subscribe na kabata ki we bade ki khubor bat ki jungpon bana hak be de bat katanat pule puti the Government of Meghalaya lengba ka Directorate of Information Technology and Communication kalapantip ya kini ka jingpan penapait ba siya baro ki khun samla bat kamtame ya ki kena pule ki bala pendep ya ki exam beper jong mata usnem arjar ar pundiu kata ha ka embos SSLC embos HSSLC nang ta CBSE but kiwi de ki examination kata haga class 10 but ka class 12 ba ki don ki khna ba nagleng jong ka government of Meghalaya kala de ban pentip ba kin sayo ya ka laptop namar ki don ki khna ki bala yale bha ki bala tho bha but ki bala pas bha na ka banta ka examine jong ka class 10 but class 12 dia namar kata ka sorkar ka layarap ya kini ki khna ki bala pas bha da ka basam da ki laptop dia namar kata kala de panmi ya ki kerteng jong ki khna ya ki kerteng jong ko school na ka banta ki te ki khna henry yo le se dang don pan ki ba ki khna ki pas bha mo ki pas bha ki yo ya ka percentage ka ba he Henry ki klem sha kan thup ha katika list kabla de ban penmi da ka Directorate of Information Technology and Communication namar kata ka penmi ya gani khubor ba pin sngobha ban pentip sha lani shakani ka office jong ka Directorate of Information Technology and Communication Hashwa ka laitrik September arajar apunriu Tegam tanga karpan epi baro ki khun samla Bila pendep ya kini ki exam sungha lada pi pass baha pi biang ka marks percentage pentep wood sha kini ki department khnang ba kinla ban penbej bat kinla ban khot yapi hakbe de bat ki jingsam ya ki laptop Tegam ta ko ki khun samla lada pi sngode bat pi snobit ban yo ya ki laptop Somehow let me sha kate ka department of the jonga Directorate of Information Technology and Communication Shillong ra harangkat ka mark sheet original ka jongpi ka ba piyo na ka embus la pi pass ya ka class 10 la ne ka class 12 kata ka de jing pensisha kana ba pin la ban sha khot yala de nakabanta ki jing sam ya ki te ki laptop kitang kata ya ka be de bet kani khubor nangit pa philas ngutu kublai shibun